Bat ka benta ka bangakwa ban keren ha kene ga janmet na ka ktien ga jong ublai bat phi kum ki para bangai jong ga balang ka jinge sang samla boro ka wai kalong pila ban syam na ka gospel ga jong lokas kelenong ka ban riu ka dekat ka basapu pra bat hang tu ka keren syapang ar jat kinong rem nak ka thiem ka baong ujisu ka nongrem ka jingem ngakwa ban wanra no sadakane ka benta syapang arjat ka nongrem ya ka bala pensyong nongrem kat kum ka gospel ka jong lokas kani ka benta kadan ka jingyadai ka bajan ha bat kani ka thiem ka bala bu ha kani ka por ka bamenta na ka korin lai khat wei namar ka keren hi syapang ka jinglong jingem jong kata ka nongrem bat aswa bangin ya pai kam syakmat ya kene ka benta syapang arjat ki nongrem ngasikwa ban ya pai lingkot katu kat ni halor uni ulokas bat halor kene ka gospel ke jong ulokas ki para bangai ba ye ka gospel ulokas kani ka kentin lokas kawan ka kentin latin kadai ka kentin lokanos bat uni ulokas udai ujentil ubana ka snong Antioch hapo kari Syria ulalongru udoktor ong kaktin jong belai uni ulokas ulong udoktor ubas sumarpang namar ki doktor ki don bon bha ki jat doktor don ki doktor kodru ki nong thokon don kini ki doktor ki basumar henry uni ulokas ulalong u doktor lane uta unong penkhia angga ktien jong belai ulayo ya ka jingla bamut da ka jing yalap bat ka jing yetu lupa wei na kinong yalap ubakerteng u age bos bat kumta ulalong uwe na ki Kristan ki baningkong na ki gentil uban yo ya ka jing penbaptis lada pipule ki kam apostol katwe arpau hadin ka jing kelabamut hadin ngisham baune ulekas ulabot ya upol ban lek yalap upol hakikam apostol bat ka shiti kejong ushatbu da ka kentin ngi juong nga pha syapi ngi pha syapi kena ka shiti ubu da ka kentin ki jubu da ka ta kentin nga namar kane ka pau syai ba don ringkat bat uni ulokas bat ulokas ulabot ya upo nadu trust bat aga jinglet yalap ka jong u haka ba arsin bat haka ne ka benta loong ba ulokas uya don ringkat bar apostol por hadu ka jing syak set bendi la ban syam kolosa yang tu khat saw bat hau timothy ru baning kong saw khat wei hadin nang ni ong ka tien om don jing tip chu syapang une ulokas syai uja syai udan syai ulait tang baki kpa temen jong kespa snam kabalai ki yatu yangi ba ulaya don lembat upol hadu ka jingyap marte ulokas udai uwei ni ki samla rangba ubat raya ka gospel bat udai ru ubreu ubam dan kun ubam dan tengah bat uni ulokas ukam batai syai ya ki wei pat kinong tho ukam batai syai kane ka gospel jong ulokas pin salap angne ka kam batai syai ban ya ka gospel ke jong Matius ke gospel ke jong Markus bat ya kane pila ban syam wat ya ka jingka yo jisu kelenong ka baar dai uni ulokas ubabatai kambenia ban loong ba kane ka gospel ka jong ulokas
kadai kaba ulatho sya utio pilis ubreu ubakram apok kahimarum. Ulapen kela Krista ya uba u lokas ulapen kela Kristan ya une ubreu. Bat utharu syaki gentle kibadai kijak benriu ki jong u. Kata kadai kabanga syukwa banyalam jingmut lingkot syapang kene ke gospel, syapang kene ke jingiem jong lokas, namar ladangan keren lot syapang ke jong u kan bam ye kapuar ha kene ke janmet. Bat ha kene kapuar ka tim kumbala ye keren baro kalong ujisu kan nongrem ke jingiem. Bat nganga kwa ban keren syapang kene arjat kan nongrem akak tin jong belai. Kat kum ka tin jong belai ka yathu yangi ya ka jing trai ber ka jing yalap ka jong Jisu men ba udang don ha Galilaya namal nadu ka gospel kalenong ka besau jong lokas hadu kalenong ka bakendai kane ka tin ka yathu syapang ka jing don ka jong une uloka une ujisu syapang ka jing don ujisu hapo Galilaya daiha Galilaya beutrai ukhat ningkong ye kisenran napo kaduriau kat baki dangya tong dok kha ulakhat yaki banbut ya ujisu ulakhat yaki senran yau Yohanes yau Simon yau Jacob yau Petrus kat baki dang don hakane kanak hakane ke Ganasaret hakata ke jakal ke pung ke ba kilaya tong ye ke dok kha bat ujisu haba udan hang ne Galilaya ula jit ru ye ki khat armut ki senran haba udan hang ne Galilaya ula le shibon ki kamba ula pen khia ye ki bapang nyong nyang tholi ula pen ki empat ya ki bapang yap siliang ula pen em ya ka kena kabalayap bat dai hang ne bagi Parisi kilawat dong ya utrai ubala pen kia akas ngi sabatan uta uba pen kia akas ngi laong ba ula yo ya ka jingkoi enda habola yo ya ka jingkot naga jing pen kia ka jong Jisu ula yeng jot nangta ula ra ya ka jing kia uda ya ro ya utrai bat ulait no shalaying andrai kini ki Parisi pat de hang ni kilaling ngo ngan bau ta uba ladu jingkirmen ubam yo syu ya ka jingkot jing kia labun snem pen ban menta ka jing ya kendu ka jong u ya utrai Jisu ula yo kia udara ye ka jingtia udaya ro ye utrai ongga tin jung belai hadin kani ka jingja bat ba ula dap banjit ya ki senran ujisu rengkat ki senran ula ai jing hikai hakawe ka jaka ka bamadan bha bat hang ni ladon bon ki pat ba belen kipat ba barok kiwan napo ke Bethlehem napo Jerusalem kiwan napo Judea panwan sengap ya ki jinghikai ki jong Jisu bat nadu kanong ba nadu ki duriau ki khap duriau Tyrus bat Sidon ru kipat ba belen kilayawan ban sengap ya ka jinghikai jong Jisu hakne ka madan men baudang don Galilaya hang ne bon ki breu kilayawan kilayalom kamat ujisu bat loong ba shibon ki bapang kilawan ban yalom kamat ka jingi ka jong utrai jongi bat ki bapang ki bashitam kilakta yau Jisu ka bapla kalong kitang syukta kilayo jingkot naga jingpang kitang syukta ya ka jan ke jong Jisu bon kilayo ya ka jingkot bat utrai hang ni ulahi kai ya ka nongrem ka badai ban em kom ki khon jong oblai hang ni hasla jong ka prutai
bat udahi kai syapang katakan nong rem jong gajing shisha uhi kai kini ki bureu napo Judea napo Jerusalem napo Tyrus napo Sidon ki bayadon hangta ulai kai syapang gajing kabakum no kum ki Kristan lane kum ki bureu ki ban ngai au belai ba kin hakalanti bakan nong rem jong gajing shisha kawai ke benta ke bau ang hang ne uji su ang sok mapi ki batngan menta on sapen kedang ya pi sok ki bayam menta pin sarki sok pi ki bureu ki ba isi sok mapi haba ki bureu ki isi ya pi bat ki kentat ya pi ki keren ban bat ki kenok ba pilong ki basniu nakadau ukun ublai uhi kai ro ya ki parshi kordet ya kita ke ba reus pa ini kamot baya kitu ki bereu ki ba reus pa aga jingdon jing ki ba reus pa katau ya kitu ki bereu ki ba jingai nau belai jingai na ka taka hukum kau jong jisu da ka bambot yau trai da ka baki ka jing sengoba pertai da ka baki yat berkene ka pertai ujisu ureng dori yaki ha baki ka jing sengoba ka bamut ki kum ki ba reus pa wi kai ru ba phim dai banle yaki ki basniu uhi kai wat ban ong ba phim dei ban tim ya kita ke bala tim ya pi henry kerko ya ki kata kita ke benta ke bau turai uhi kai bat uang sekene gawe ke benta haba pile ya ki wei le kumba pile ya la dia bat akata kalong ba uhi kai syapang gajing le abha amdan wei breu bale sniu yala de lane ban ong ubam i henry ujisu ukwa kombangi i yala de ngin i ru ye ki wei kata kede ke jingkwa utrai jongi bat u ong ru dai tang kita ke bale bat ko ngu ya ki bangala keren ubalawan syanga beruta ubale ya kata kaba ujisu ukren ulong kum ubreu ubalate ya kaying halor kanong rem kabaskam ulong kum ubreu ubalate ya kaying hau kata kanong rem kabalate batlangam jeleu ubalaseng ya kanong rem halor umau siang tela raja kajing slay jong ka bat ka jingkertap jang ulabba ya kata kaying kinamla syuk ban penki ya ka nabala syang kanong rim halor umau siang ini hang ni kabamut uring dur ujisu yala dia da ka baong ba kino ki breu ki bala tei kaying halor umau siang kabamut kini ki breu ki bala bot ye kini ki jingi kai ki jong utrai jongi ujisu kres kidai kita ki breu ki bala tei ye kaying halor umau siang bat lada kal kawan kenam kelam lada ka sau kawan kenam la syuk banket namar babalai namar bakan nongrem kalas kam hadu kata-kata henry uta ubayok sengau ubat ubamle ulong kum ubreu ubalatay ya kaying halor ka kendau klem kanong rem ya ka baka kala syok kertap bat kumne ru kaying kan kelan bat ka jingjot jong kata kaying kala long ka bakrau kata kita ka benta ka bautrai ukuran syapang kita ki bereu ki bambot ya kene ke jing hikai jong ujisu ya kene ke jing shisha ka bamot ki long kum ki bereu ki bamdan ya ka nong rem ka baskam ki batay ya ka ying halor usyap batang syuan ka sau kan ket ya kitu ki syap bat ka ying kan sentut no na ka kan nong rem ka bapitai kata kita ka jing hikai ka jong turai jong ujisu
Kan mau ba kene ka por ang ba ka tin jong blai la rangi pule na kene ka tim ha ka dekat ka bakat aru ka ba u apostol por hang ne Ukren ya ki breu ha koren da ka ba ong ba la da pi kwa bantai ya ka nong rem ka bas kem ai bau Jisu un long ka nong rem jong ka jing em Henry la da kata ka jing em jong pi kala pen shong nong rem ha ka spa ha ka ksiar ha kino ki ba koridor jong ka ne ka spa kata ka jing em kan sakelan kan sa sentut ha ka bau trai un sa pen pau shina ya kata ka jing em ha ka sngi ka ba kado kan long ka jing em ka ba kot ta ke jing keren ke jung trai jong i Jisu hang ne ngis ngotu shai leng ba kene ke dekat leng ba kini ki arjat kinong rem ki ba Jisu u a jing hikai para bangai ba e galang ba ha kene ka benta kanong rem jong ga jing em ka bangin em ka ba kum no kum ki kun jong ublai ngidai ban yat ban ngi ji ngin keli ila de ngin yet ila de menta ha kanong rem ka baar ka balong jong usaitan lane jong ka spa ka pau lane ngi don ka nong rem jong ka jing hika jong trai ngilate ya ka jing em hau mau siang ne ha ka khendau siap ngilate ya ka nong rem ha ka ta ka nong rem jong Jisu ne ha ka nong rem jong usaitan nong rem jong jing em samla kini kisngi menta ngiyo isai ki para bangit bait kasenjor hadu kata-kata kasenjor ka jing em jong ka jing em Kristen kasenjor ka jing em samla samla kini kisngi babon sen bon ki penlong ga jing sngosi yai mai baripa bon ki kimi ki pa ki yam ki pa donut namar ba ki khon jong ki em ha ka khyat ki em ha ka jing di ki bas new kan no tam kane ka ja ki nong ba shilong jongi kan no tam ka ja ha ka nong ba ma karwat kan no tam ka ja ha mau senram kan no tam pinyo i hanong ston ki balong ki nong ba don bon ba ki samla jongi ki bala penlut ye ka por ka jing em samla ha ka ta ka jing em ka ba ki te ye ka nong rem halor usyap kim cham don yu Jisu ka jing em bat kabenta kabangi kum ki samlangi duna ka jing tai phai hakikam ki jamro menta ka jing em samla bobon ngila duna kabangi trai ki kam ki jam da kabangi seng ka nong rem jang ka jing shisha ka nong rem jang ka jing shisha menta ka sedang bantu no ha ka jing em samla bangi trai ka kam na ka benta ban yo ye ka spa ka pau ngem ban se ban le da kino ki kam ki balong persya ye ka snong ka tau ki balong persya ye ngesam ki balong persya ye ka an bekamon jong ublai bat ki ba persya adu kata-kata don bon ki perasam la jongi ha ka kam ka ba ki trai de ki kam ki bas new don ki ba trai ka kam khai drugs dan ke batrai ka kam tu kam lute dan ke batrai ka kam ki balai phojat bat ka wei pat ladangim trai hakum kita dan ngi trai ka kam ka bangi bam sap yalade ini kamut pat tang yangi ki samla ki bangi bam sap kene kalong wat ye ki rangba kene kalong wat ye ki kimi ki kpa kabak buon kum tangi long Hai shika shongka shongman kalalingka shongka shongman kini kisngi kalingkar bat arba kalalingkar ka jing em ka shongka shongman jong ka jing em samla bon sen ka jing em jongi ka feel no akalantiya namar lara bakala banjit akum kini kapor kalong bakalaway jong ka jing em samla ka du no yaki klur ki ba purnai hai ka ban sawan
Shibun ba ki samla ki lagalong ki kentai ne ki shinrang habala bakala ye ka ne ka jingjet ha ka shong ka shong man bon ka jing em ka jot ka pra ka kalalong ka bom don ni ka nong rem ka baskem namar ken mau bha ka shong man ka bakum ki samlangin sang ka dai ka ta ka shong man ka bakalalong ka nong rem jong ka jing em ya wei pa wei ya ka wei pa ka wei ka breu lada pila bakala ban seng ye ka nong rem baskem ha ka kam shong man ken mau bha ka ne kan wan ra ka jing twa ya ka jing em jonga jong pi kan long kum ka yeng halor usiap ka jing em jonga jong pi haba bakala hang ni ladang inang banjet ya ka kelalong bangila te ya ka jing em kum ka yeng halor umau siang Henry lada bakla kan wan ra ka jing babe Andai ka basngosi minta pat kalang babon ki samla ngi bakala bantai ya ka shong man ka kalaling ka bon ki khon ham tam ki kenthai ki bayo khon klam ukpa ki bayo ye ki khon ki kti klam don unong sumar unong aiba ka ba penjinjar ka dai ki kimi ki pa bat kalawai jongki kasa aga jingdom namar balai teng ila persang banjit baru Henry ka don ka jingkela ka bawan ra ya kalawai shi ka jing em ka badom Henry ka wei ka benta ka bangakwa banong samla toda pensyong nong rem ha kene ka benta kam dai ka kam kai kam dai ka kam ban syele sngoba kene ka kam bandaya perkhat janai bha manga ne mapi banam long lingkar nama kano gajat benriu ke bala lingkar ke syong man pinyo i tang ke jingjot kisamla kisenjor ke nong rem ke jing syakri belai kini kisngi na kini ki arjat ki ba ka nong rem ke jong turai ki ba ulai pin jet ya ka wei na ki hanre ba bon ngi jet ya ka ba ar ka ba dai ka nong rem halor usiap ka nong rem halor usiap ka batang syuan ko umsau ka laket no ya ka jing em samla jonga jongpi laga long ya ki long kmi ya ki long kparo ha kini ki sngi ka ja kumta kajing bom don jongi ya kata ka nong rem hau Jesus Christ ya kita ki nong rem ka jingi kai ka bau turai ulai kai ya nga bat ya pi habangim don ya ki ka penlong baki samla kin tulat aga jing syakri belai ka penlong baki samla kin hap kin ngop ha ka jingi kai jong usaitan namar babalai minta pinpet akini kisngi bon ba ki samla ki hap ki ngop aga jingi kai babakla bon ba ki sha yalam bakla ki wei ki nang yalap ki ba yalam bakla yanga ya pi andala sha yalam bakla don teng pat ka ja ka jing snosi bat ka jing bamla jongi ban yet ya kita ki ek baro ka dai namar bangem don shwa ya ka jing em ka baskam ha ka nong rem ka jong utrai pengelalong yang abad dia pi ban hap ban ngap shibon ba ki samla wat kilong kmi kilong kpa ki balangop akata ga jinghi kai ke bagi yalam bakala watang bandi ike dawai da shin bapang basitom kim tre shu apa pang kidi teng dak umpnian bang kila kentaj ike dawai da shin kila dino ya ke jing dan jing ema yang ngesam nama ki ngai bau belai wan shauno penban kata kekelalong tang kakana puriskam namar bakila ya ab ya ublai syam lawan syaw yaki kata baro kadai kadau jong kajing bam skam kanong rem ha kajing syakri belai kabangi telot ha kata kajing yet ya kaktin ublai kapenlong ban syak ya lambakala yang abad ya pi bat pikin mau lada pipet ya kawai ka flame Titanic ketu ke flame balai ketu ke jahat ketingku yo tu mau
balai kaliting ko siwa ban penyat ye ketu kejahat alor ke seladu riau unang tei unang sna unang plan ye ketu kejahat uang bakat kene kejahat ke jinghe ubelai unamla ban pengam ya ka wat ubelai unamla syuk ban pengam pen ban kaya tang kumbakat no kilometer kelangam kelakat arliang kene kejahat kadau kadai namar bangila kelat yo belai ngis ngau kanong rem ke jing em kadai tang hanga simet kadai tang ka jing la jonga ubreu kadai tang ka jonga bangkam kam lai lai syu henry andangila ya tang si jam bar jam u belai u pen i ya ka bor jong u balang tang yemla ban yale larangi pule nang ka kitab Genesis katway lenong kaya tu syapang ka jingte ye ka babel berkata ka jingte ye ka babel ang ba ban let yasham ka baki kwa ban let kiu shabneng kilayate ye ka tu ka babel hang tu haba kilayate o kala jerong hadu kata-kata kata ka jingte jongki bar ka jing tmu kalong naka babel kila ban kiu shabneng naka babel kila ban let ye kendo yo belai ka plan jongki bat ban pen i shika prutai bangila dai ki breu ki bastat hadu kata-kata bangila la bantai ye ka jingjrong jong ka babel kai ka balaja ka to ka jing tu kana ka tin oblai ke tu yengi ba kat ba kidang yetei kidang isna o ki breu na keleng saudong ki jongga snong kilayawan ban yetei lang kirang ba ki bom itu itau kilayara lagi tia gitar ha ka puar siteng sngi kat badang yetei ka ba pela kolong ba kata kaktin ka baya keren para ma phi shenero him yas ngau thu shu kadau kolong ba ublai upen bakala keren no ye kaktin ula pen baklano ye kaktin hagata ka jingyate ye ka baba bat lesa kata ka sngi lada ka jingyate ka long ka bayaj bet ki boreu kindap daga jing sngaw hanga pen ban ublay ula yo iye ka donut jongki bakata ka jingte kam shamlong daga baseng ye ka nong rem ka bashisha hakmat ublay henlay ka long penban daga nong rem kom ki parusi ki bawat dong yo jisu kum ta ublay ha ka shitang sngi upen bakala ye ka ktin ha ka ba kim ya sngaw tu shu paramaki bayakren Hidai na gajuk ka shnong tang baya keren umya pai. Namar balai ublay ulapan galano ya kaktin. Ulapan bakalano ya kaktin hashitang sngi. Kipan lesekin pan yo ternem ru unnamis ngoto uwe ya uwe. Namar ublay ulap ay halaga jong ngajing sngoto. Bar om don balak ban sngoto uwe ya uwe. Na kataka daw habamis ngoto syo hakaktin kabaki keren ka kabaki la ki kabaki le kine kimban se ban sange no ya kataka jinyate ya kababal kene hakine gesngi kabamenta gaja baya ka jing em samla jong phi lapen shong dor na ka jing start kabakan japur thai na ka jing start kabakan jablai kanong rem jong ka jing start kam don shu yo blai hakini kisngi ngila seng nong rem ya ka jing start da kabangi seng ya ka jing shisha andre ngi seng nong rem ya ka jing start kibabon kina kisngi da kibam shisha kajing start ka ba uben riu uyo akini kisngi kam shamla shu kam shamlong shu kajing start ka batei ka bala ban pen bet ya kajing em jong ubreu pen ban kajing start ka ba uben riu uyo ka pen mi pen bon shibon ki kam sniu ka pen mi pen ban shibon ki kam sniu ka pen mi shibon ki kam ki ba ki so ki ya thap ti baro tabaro kadai namar baya ka jing start ka bangi yo ka jing start ka bashisha ladangila seng nong rempaka da ka jing shisha ka ktien ublay ka jing start ka la ban penbha ka la ban yalam yanga ya pi syaka buram
Syaka jing adakar pen ban kini kisngi wat ki breu ke belastat baru kim don naga jing ke balong adakar kim don naga jing ke betip breu tip lay ki don pen ban haga jing ke baki bua ki tenglang ki di ya ki jing di ki basniu kum udrak namar balai ke to ke jing start kamla ban sandur ke jing start ke baki don ki pensyong nong rem naga purtai om baki pensyong nong rem naga tien ublai om baki pensyong nong rem ya ke jing start na uji su jongi menta ke jakum ta hakini kesni ke ba menta kat banang start kat tanang roy ke jing snif banyat marwai shani shepi ngamtep ke jing jelai ki nong tu kepala syirkai ki company shna kali kila shna lai pho jaj ki judging yada banyada na kakti jong kinong tu Henry kinong tu rukat baki company kinang shna ye kita kilat yada makiru ki don ye ka bojing start ka baken sha ka bakila bet banle kata barok kadai namar baka jing sniu ka roy habaka jing start ka roy balai ke kelalong kum tu Nyui ki khon la jong hai ying rule se kat ba ki khon jong phi kinang he ka kerdan pule kinang kraw ka kerdan pule pen ban ka ne ka buram ka akor ka herno arsot ka daw ka long ba ya ka jing la pen chong dor tang na ka jing start perthai om na ka jing start bagen jablai lada ka tien jong blai ka don shwa ha ka jing samla jong a bat jong phi ka jing start ka bangi don kala bha ban penwandur penwandar ya ka jing samla bat kano ka jing start ka ba pidon lada kamla ban yalam ya phi sha ka jing ka ba tip breu tip blai kata kam dai ka jing start ka ba paka kata ka de ka jing start ka badang duna namar ba phi start pen ban ka yalam shi ka jing jat ka ba kum kata ka jing start ayu kata ka ban yalam yang ba dia pi shi ka jing jat ka de ka jing start ka bam shisha Henry kini ki singi pat ki para bengai beit ki samla jongi ki sengi kanong rem na ka ba kum kata nado dang kena red nado ki mi ki pa kila seng nong rem ya ka jing start ki kon tang na ka purthai na ublai Shwaban pule tuition ki kon ki kiti la jupan pule ne si dekat ka Bible kum ka dak ka jing sang nong rem ye ka jing jung to khna namar gini ki sngi ye ki kon jongi hoat kam long ka babakala ka dai ki jing shisha ban pha let's school tang ba ka long ba sha school ngila pha ye ki lai kan ta ngi pen khre kwat ye ki kon ha ki po exam Andai pelajar pun keren si dekat ke Bible kum kan nong rem baka ne ke jing start jong ne kuna kan nem yalam bakala ye ke jing enda ulasan balarang ba balai ibreu ki balapas ye ki degree ki baper pen ban ke jing pat kalong ke bam yahap ha ke jing sama para samla ki ne ke jan met ke ba menta ngakwa ban ong yanga bat epi seng nong rem ya ka jing samla jong pi daga ba pi don ya jesu kilong kimi long pa seng nong rem ya ka jing jong pi daga ba pen shong ya ka jing halor umau siang obalong utra jongi jesu kres daga ba pin pule ka tien ga jong blai namar dai tang ga tien jong blai kabala ban ai ka nong rem ka baskam kabala ban ai ka atyar ka kalalom ka white lam umen sem ba khoj bat klem ga tien jong blai ka ne ga jing samla kan sa sha pen sentoj ha ka sao kum ba ong ujisu ka ba mot akita ki jing hikai bakla ka jong saitan namar ka jing hikai bakla jong saitan ki wan ha ka dur jong ka sao ka ba kit no ya ki ai ka bam idap wat ban le ya ki ai ka ila lut ki bor usaitan ne ki sngi ki long kum ka sao ka balawan ban tu shirkai karra ya ki yingisam karra
ya ki kali ke badon hake lentiyat lara ka dayat kene ko umsaw kumta ka kelalong ka boru syaitan ru kamap ya ubreu ubahe kamap laulong kpa kamap ya kisamla sisin bakawan ka boru syaitan kanyat teli telan handrai tang kita ki badon ya ka nongrem halor jong umau siang kata ka jing im kanam sya rong no haga umsau jong usaitan haga eryong jong usaitan namar ka ka jing im samla ka bala pensyong ye kanong rem hau mau siang ubalong uji sukres banlong ki samla ki baskem dan kam tangman pulai ke ketin jong belai banlong ki kristan ki baklan dan kaman pulai ke ketin jong belai Banlong ki badap jing it dan kam ban yo yo belai haladi. Nabah kita kisngi kin bon kinong yalap bakala kin yayat shaneng batsyarum kin wan shani kin wan shangi kin lech shamau karwat ter ban yalap bakala lam na phimdan shwai ka tin ga jong oblai bat yo jisu ga jing em hang ta pin sio I tang ga jing bakala sudah kejing em Kristan kan hap kan ngap kejing em Kristan kan sa syukul lalong kan rong pong kabangi penlut ye ka puara ki ai ki bomentai tau kalong bangim dan ye kanong rem utrai kanong rem kini ki sngi I bakat telot adu kata kejing em jongi lagalong ha ka ying sam lagalong ha ka no ka benta kaying kasam rong iyo I kabun kajing ya pat ban ya kajing ya long kawai kane baro kadai namar bagatu ka long ying ka bapat ka kalalong kaying halor usyap umta kene ka janmet ki para samla kene ka khubor arjat kenong rem ka khat yang abad ya pi bangin jet ye kanong rem ka jong jisu nengin jet ye kanong rem ka jong usaitan kanong rem ka jong ujisu kalong haba ka umsaw bar ka eryong kiwan kaying kayaine bar ka skam lane ka jing em jong ajong pila da kadon ha utrai kalong ba ka jing em ka skam bar ka nam kelan henry la da kam don yo utrai kalong kum ka ying alor usyap haba ka eryong bar ka umsaw kawan kara napang sya kibor kara napang ya kata ka jing em ai kene ka khubor kene ka janmet ai kene ka tim yut sonde ujisu kanong rem ka jing em ai kene ka khubor arjat kinong rem kan ai kan kersiu tia yang abade phi bangin jet ye kanong rem ka baskam ka balong ka jong ujisu kres ublai ungur khuling bagene ka khubor na kam da ka buram jong ublai amen.